Haduh mynta mynne, palat 250 million ngut ki briew kiba la ïoh Covid-19 hapoh ka ri China. Ha kaba ka jingïoh jong ki briew ha kaba kheiñ man man ka sngi ka long kumba 1 million lane 10 lak ngut ki briew kiba ïoh Covid-19 hapoh ka ri China. Bad mynta hapoh ka ri China, sbak sbak ki briew kim lah shuh ban mih bad ka lockdown ka la don biang hapoh ka ri China. Bad haba phai pat sha ka jingïoh Covid-19 hangne hapoh ka ri India jong ngi, kan nang mih ki sngi ki por ka jingïoh Covid-19 ka la nang kiew biang hangne hapoh ka ri India jong ngi. Ha kaba kane kawei kaba dei peit ïa ki lain ka koit ka khiah, ka Union Health Ministry ka la ïathuh ba haduh mynta mynne 3428 ngut ki briew kiba la ïoh Covid biang. Ba la ïathuh ruh ba ha kane ka 24 kynta kaba la dep, ka ri India ka la dep ban test Covid palat 30,000 ngut ki briew, bad kumba 196 ngut ki briew kiba la ngat ïa une u Covid ba la sdang ban pur biang hapoh ka ri India jong ngi. Bad haba kheiñ lang ka jingïoh Covid-19 ki briew hapoh ka ri India jong ngi, naduh ba sdang jong u snem 2019 haduh kumba 4 klur shiteng hapoh ka ri India, ki nong India ki la ïoh Covid-19. Bad kumba 5 lak tam ki briew kiba la khlad noh namar u Covid-19 hangne hapoh ka ri India jong ngi. Bad kumta, na ka liang jong Prime Minister jong ka ri India jong ngi, u Narendra Modi, u la pynbna paidbah biang ba ki paidbah nangne shakhmat ki dei ban deng mask biang noh haba ki ïaid ki ïeng ha ki jaka paidbah, kum shi bynta ban ïada na ka jingwan lynshop biang jong une u Covid-19 hangne hapoh ka ri India jong ngi.